Na Rympei U ka channel ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Unang bisyar ka ïing Khasi District and Sessions Court Jawai, UNA Khan hak arko tarik jong jemang, kalarai ban penrem ya wei rangbah uba kyrteng Silas Sten, uba day na kasinong mukro, dak baset phatok hynriew bnai namar, ka jinglek rung jubor hakawai ka ïing, bat thombor ya rangbah uba kyrteng ïing. Aba pentip halor kani Superintendent of Police SP jangka West Jainti Hills District uba siserti uloong baka pratrik jong nailor arja kan hynriew kaladan kajing ujor ejahar ba wei ubriu uba kyrteng ïing hakaba ulayathu bahaka mit jangka laitrik jong nailor arja kan hynriew mutei ubala shah kenok dan keti ulawan rung jubor hapok ka ïing sa jong u hakapor kumbash pau bejimin mit hakaba ula berten ya u daka basai daka wat tukuri berahdin ula pengop ya ka kurim jong u USP upentip baya ka case la register hapok ka juai PS case number R-spashipau not khandai kan hynriew U/S/San IPC hakabala penong ya jing tokit bat charge si daka sub inspector J nongsi ulong baka jing kasari kala rai penrem ya Silas Sten hapok ikendon section South Pak Sapopra bat Lais Par Polai IPC